ke State Cancer Society jong ke Jela Meghalaya harangkat ke Jingsiew aktilang ke Civil Hospital Mairang lembat ke office jong ke DMHO West Khasi Hills menta ke sengi ke pratarik unaiwing arajar arpulai kila pelong ye ke program na ke bentaban ai ke Pynshai shiki Peit ba nong Shillong jong athan Eastern West Khasi Hills District Halor ke Jingpang Bampong lani ke Jingpang Cancer bat group ban ai ke Jingeksamin ye ki Peit ba ka ba Khlem kanu ke Jingsiew. Ia kini ke program ke besisngi la pelong hapot Tirot Singh Memorial Civil Hospital Mairang ha ke balawan ban Pynshai ha ke bayade kini ke benta dek Dr. Anisha Maulong Specialist and Head of Department Oncology Department na Civil Hospital Shillong ha ke jingdon rengkat lang Medical Superintendent ke TSMCH u Dr. Timothy Lingdo nang ta ke BDO Mairang Block akong LR Nyota ke BMO Mairang kiwede kinong tre sorkar harangkat ki Peit ba nong Shillong. Tu ki bam ni de ban bam han patay ka metrum ni batban ki badon ki antioxidant mo bangi ong bakti patay bala ban pen yale ka metrum ni ki nyang jingpang noka dadon ki cells ni so basniyo metrum ni ro ni bam hi ki chul ki chep ki patay ka metrum ni ki so ka yarap ban penkala normal ban penyak no itu ki kenyang no ki sel basniyo metrum ni ban penlong ini kamet juni kaba pat bakya bandon ba ninlat na kibe Jingpang tang na ka Bampong ro kibe Jingpang mo tiang ini ban kya ban bam iki bam padam ba bam tha mo to nang ta kawe kalong menta bro khoi ki ong ba yo kadai na ka radiation mo angin ki mobile tower ki boro khoi ki sekran mahaya kata menta ndai ka science kampat proof bakadai ka don jingede kini ki mobile tower batka Jingpang Bampong ndai ngapse chirisha thanya khnong philam ne em ndai sha son ni la ba pumban shwa in the tungjing tung ki so ki mi pha mo ki met pha ndai kha ka jok menta kini menta la sausan snap give me back jing thum jing min jung ni barokhai te ngakarmen bang maybe la chaya din hapu indon hi research ki banle piang dia ka jingya de ka mobile towers bat ka division ni ka way ngon ong ye is menta ni ya Khlem ha banya bat mobile ya kai mobile khulung tang shuyang ni la ai mobile mo daya pikir ya kata ro bali ba ngila abun ha ki khlum ro menta bangiyo mo ki bayo kani ka Jingpang Bampong na jabi te sobha kya ban ai mobile ki khlum khina bali ba kadon hi ka edition mo ka ba one na ko ka mobile ba ki khlum khina ki cells jong ki mo ha broshmet ha jabi ro kidang long na long mo ang tin ha dang long na long ha bampat long kimpat la te ban yale bat ka e ro tiki kloi bha ban kala Jingpang sniu mo te ya ka mobile ro subha da ya kya bat ban kan mau ba ya ki khlung wa ju ya ai mobile wa ju ya ai yuthan da ki pi ban kran mobile khlung ro wa ju posh ko ai bin na chngai mo de kan mau bata to hindia kun soi ngan chu batai ki don nyong tali ki dak shin jo kan ga Jingpang Bampong ba pin song thu ba la no pi ban wan hospital ban wan wa jing suman mo la da pi don jing pel hakamet jong pi longpum ka jing hakarukom let umbenchi ni hakarukom let penkhana kamlong kumbaju long man ka port pidei ban wa jing suman no kala ban long ba pini ka penkhana jong pi teng pi penyal teng pi set po da kisni ne teng ka shumi snam hapo balai penkhana kata ka hindia kali kada ka shin jong ka Jingpang ba kadang sedang ka infection ngin mentan ong infection mo ni dapat kin paling ong ka infection kalong badon kanyang Jingpang hapo ka metrungi ni dawai ucam no ndai ka tu ka jo infection da pin sumar phi ne Khlem suki ka bam lut ka kala Bampong mo te ka jingni snam ro ka bam kham po mo ka bam ne ku hakikan thei ka badai ha ka bar jong ka poi banai ka jingni snam
Kataru kayal kedau syaki dak kiba kam hakya lewa Jingsiew. Di nanta ka prom kanu ka prom bami hamet jungi kabang ila di dawai ila wantani doktor la di dawai ba kam jam ni ha kendu doktor ban phak test shu mo di nanta sa uthapasin mo nipun hangi shanili nipun ha ba ya yo thapasin badon thapasin be hamet ti kai mit balai ba la ai uplay mo ne uthapasin uba dang he kadang yakin por bakla rong badang he uturu ni te banyak kendu doktor ba padai ban tes utu te kancing bamla ban teliak kabam mo kancing bamla ban dapi bam fismu tang sula de ban ahak de kana so jangan be kancing semua jangan for bam kancing sudah syadem be tang sudah bam kataru ngakumbang ong yaki mentaba ka Jingpang tamu kali dok nibat ka kedan meningkok mu ka jelajungi tingi dei ban lewa Jingsiew no bat ban yo dawai dloy balai ba kumangi ong ki nompang ta ki lawan chin lawan ni doktor ni jur ka asid don gastrik mo ndai ka tu ka ju ka jur asid da suman kakala katwa alsa badan tang mo jung pikala ban kala Bampong kajurbo kabane Islam kabane balat shibanai kabala tes ba menda TB ada tes ndai ka TB ada tes ya ka gibi de Jingpang infection bamlap daw kidi man tes no akala bandai ka Jingpang Bampong ndai ho ngam pendiu balai ba ka TB ro ngi ka jelaju ngi pun hagi nompang babang TB te ndai ba ngin klet ya ka Jingpang TB ro ini ban one test would tan shuton jerho Jingsiew mo te kita tiat nsoi nga batay piki dak kishin jong kani ka Jingpang Bampong ba nga wan chani manta ndai ban penting ya pi ndai ban penchkai ya pi kani ka Jingpang dalap kloy ni la ban penjem ki pun bagi nompang ki bala jam bala yo chingkwa chingkia ki bala letrai kumbila ya tu isa bai kibi juni la jam ndai la da propo ndai snam imdile te pide banya wan shakmat be wat ye ki para shnom para thau ki bai liam jong ki da dan hi ki pano ki bai yo ya kan ya Jingpang pide ban ya encourage ki ban I will see me ki ba in one shakmat ban one suman ya kan ye Jingpang to dia tangkani ya ko ban hai jing te free please pun